Kublai pi baro ki perlok ki bapet bat ki basngap yang ke kubor. Ngapediang subhai pi sya ke ketien ke jong belai. Kebangadon menia sambat pi lengba kani ke ketien ke jong belai. Bat haswa begini poi sya ke kubor kebangadon menia sambat pi. Ngakerpat ya pi. Pen subha benia dam lagi kli kabrib lagi keman. Kebangi duai. Ku kepa jing baha baneng. Ku boleh sibun. Nak bentar kena kecing ke bamila ai hangi. Haswa begini puli kena keketian ke bakhuai. Kebat ke ba ke jong mi. Ngidwai aku kepa. Bamin keren syangi. Lengba kena ke kubor. Bangin nang banwan kamchan syami. Haka keteng ke jong uji sumi duai. Amen. Ke subjek ke mga kwa banya sambat pi ke mga ang gaday ke jingkot ya pi badanga bangin wan kam hajan ni em hagi sngi bat ki por hagaba lahap an penia jengai para beriu kam tam naga benta kitu ki bala syakta haga jingpang COVID-19 dan na pedang juki ki badang kunlung dan na pedang juki ki bada ki ba samla dan pedang juki kibala rangba kibala teman kibala syakta hagane ke cimpang bat kibala sengosi kalong na lor bakipang lahap ru ban penia jngaya ki na kibah yeng kibah sam ki jongki na kibah iet kibah thoy ki jongpi bon sin ke cimpang ke jing sitam ke ju penia jan yangi bat ki bahayeng ki basam ki jongi bat ki heman ki para ki jongi bat ki parlok ki parjor ki jongi habadon ba pang ba sitam ngi julait ban ai man sim habadon ba yap brio ngi julait ban pentengan han ba ke ega ba chiaman ta kalong kongpong bala hap ban penia jingai para brio ndai hagari ka por ko ki parlok ngaku ban khot sngop hai pi bangin yawan kam hajan jong belai tukne pai ki Bible ki jongi na ke city ki jong apostol Paul Shaki Hebrew kal nong ba shipau ke khat ka ba arpu way bat ka ba arpu ar Hebrew kal nong ba shipau ke khat ka ba arpu way bat ka ba arpu ar ka angkum ni bat habang idon uling do ba kraw halor ka ga yengu belai dong in ya wan ha chan da ka do not ba shisha ha ke jing snow skamba ke jingai bala sunright yagi do not jongi na ga jing ya tip lam basniu bat bala sat yagi mat jongi daka o bakhoi ya snore em ko palok yagi kitian kan ni kalong ga jingkhot daga bada jong pi ba jonga kata ga jingkhot kalong ali dong ini wan hajan jong no hajan jong belai hajan jong Jesus Christ ubalong uta ureng pa ling do jongi ubala ban ya snolam bat pi bat nga bat ke jing tu hagani ka por nang bagani ka kiten ga jong blai kalong gani hoi ka por kala dai ba ya pi bat yang bangin ya jingai no na ka pertai ka por kala dai bangin ya jingai no na ka pertai bat bangin ya jan bat blai cakap kalau nang ba saung ga khat ka ba pra ka angkum ni to wan ha chan ya blai te un wan ha chan ya pi kumno to wan ha chan jong blai Tiu belai ru unwan hajan jong pi. Ublai ukwa banwan hajan jong pi bat jong aku ki parlok ye jong a. Man ka por ublai. U Jisu ukwa bandan hajan jong pi bat jong a. U Jisu ukwa ban shong hasenda jong pi bat jong a. Man la ka por. Ukwa ban ya yat hasenda jong pi bat jong a. Man la ka por. Dai na kata daw ngayo iba habau breu la hap no sekapop habau soitan no la persang ban penia jengai no yo breu no belai ublai ulawan syakane ka partai ublai ulawan syakane ka partai haga gospel ke komuniones kan nang ka benengkong ke khat ka bakhat saw ko ong uta uktien ula kenjado bat ula le ayu bat ula shongsa hapdeng jongi wei uta uktien ublai u Jesus Christ bau kwa bandan hajan jong pi bat jonga bau kwa ban yan emlang bat pi bat nga dai nak ta dau lawan ban shem yaga jing long do parlok ublai kwa bandan hajan jong pi
Bat ngi yo iro ka wei ka banganang na ka bacha ha ki sni ki chongi menta ka dai sapang ka jing tet kti hoi ka tanat chu ka koi ka khya ka sarkar ka chongi le ka sarkar hi chongi perthai ki paper ki bala shakta ha uni jing pang COVID-19 bat ka wei ka jing tha ka badon kam na ka banta ba ki nong shong shnong kin light na ki jing pang lani na ki jing ya bet ki don kam ban le kai but that ya ki kti ki chong ki kadan ki ching hikai ka bang kwa ban ra ha ka ni ka por ha ki ching ya dai but ka ching that ya ki kti kata ka don ka ding ni puli ni ka bible no Jacob ka nong ka sao ka ri khat ka ba pra Jacob ka nong ka sao ka ri khat ka ba pra to ni puli ya ki bible ki chong ni blai ong kum ni to wan ha chan ya blai ti un wan ha chan ya phi to that no ya la ki kti ko phi ki ba but to pen khoi no ya la ki do nuot ko phi ki ba sin rop men sim phi asno ne am ka ni ka ching khat ka long to wan ha jan jong blai nang ta ka ong hang ni to that no ya la ki kti ki jong phi that ya la ki kti nang no na ki ching long ba pop ki jong phi that ya ki kti ki jong phi na ka ba ya don banta but ki kam jong ka por thai that ya ki kti ki jong phi na ka ba ya don banta ha ka ba le kam sneo that no ya ki kti ki jong phi na ka ba ya don banta ha ki ching bam sap ha ka im lang sa lang that no ya ki kti ki jong phi na ka ba le ya ka no ka no ka pop pede ben that no na kita ngakan mau yo pilat habau la kwa banom ya don benta ha ka ban penrem yo jisu u pilat ulah hukum bagian wan ra ya ka dabor kanang ba unla ban that ya ki kti ki jong u bat ngiyo I ha ka to ka ching ha ka ka bacha bau pilat wang da ka banga that ya ki kti ki jong a kan ka long ka dak bangam don benta ha ka ban penrem yo jisu hoi ke ketin ke jong belai ka bangi dang step puli hau Jacob ko nong ka basau ka ching kan tu ka long that no I ki kti ki jong pi na ki ching em ba pop ka ching kan li ka long ka no sien pila sat ki kti ki jong pi ka no sien pila pen khuo jala di ko ki par long bi ye chong a ba pin light na ki ching ya bit ching pang ka no sien pila sat pila pen khuo jala di bat ka ching kan li ka long ka no sien pila yale pila persang ban sat la ne ban that ki kti ki jong pi na ka ba le pop ba pin persang ba pin yale ban pen khuo ba pin em ka ta ka ching em ka ba pen sngop hai yo blai ka ching kan li ka long ha tu pila sat ne em yala di ha tu pila pen khuo ne em ya ka ching em ka jong pi ha ka snam ka jong khuo nang prat Yohanes kan nong ka bening kong ka khat ka banyo ka ong larangi yat ha ka ta ka ching shai kumba ulong ma u ha ka ta ka ching shai ngi don kan ka ching ya slok lam parlok hi bat ka snam u jisu u khon jong u kan pen khoi yangi na ka pop paro atau pila sat ni am yala dia ka snam ka jong jisu Christ pikwa bandon hapdeng jong ki bru ki jong belai pikwa bandon hapdeng jong kita ki riu khoi ki jong belai ki mang yo I ha ka kitab ching pen pam ki bala sat khoi ya ka snam ya ka chan kop ki jong ki ha ka snam ki jong khuan nang brot ka ching sat ka ba kum no hoi ka don ka ching sat lengba ka ching pen baptis ka ka wei na ki dak ani ki parshi jong ka ching sat jong ka ching pen khoi ka siti ki jong pol si ki nong rom kal nong ka ban rio ka khat ka balai rom kal nong ka ban rio ka khat ka balai ko apa ngini puli gini gini khat rom rio kal nong gini khat ka balai haru ka ban rio ka angkum ni phim jutep bakat ki banangi ki balayo pen baptis yo Christ Jesu la pen baptis yang iken ya ga jing yap jong u kata ga de jing kali gini khat ka pasau kong namar kata ken la petap lam yangi bat u da ga jing pen baptis ya kata ga jing yap jong u bakat kumba la pen mi pat yo Christ na ki bayap da ga buram ga jong u pa kum ta ngiru ngine ya ha ka jing tmai jong ka ching em kum nu lap tap lem ya phi ba yang ha ka ching pen baptis ne ka ai da ka bangi yap ya ka pop ka jong ni am la ban pen baptis ya phi lem da phi yap shwa ya ka pop ka jong phi
la petap ya ka ha ka wa ha ka jong ka ching pen baptis kum ka dak pat onda la pila me na ka wa jong ka ching pen baptis ka chen ka jong blai ka ong ba pila me ha ka ching thamai jong ka ching em pila kop ya ka ching em ka ba thamai shu ya ka ching em ka ba rem ti ka ching kali ka long ha tu pila sat ni em ya la de la da pila sat ya la de ha ka snam ka jong khun nang brot phinom long shu kim rao jong ka pop phinom long shu kim rao ki jong soi tan an roi phin long ki khun shen rang bat ki khun kan thai ki jong blai ka ching kali man ta ka long kom nong in wan ha chan jong blai namar ka ching puli ka jong i ka dai wan ha chan jong jisu le si pi kulmar ching mot kom nong an wan ha chan da engan wan ha chan jong jisu Christ hatung ha ban wan ra i ki ching ai so pha ki jong hatung adong ban ra ei la ne ki ching don ching em jong ban pan so pha i blai kom nong in wan ha chan jong blai Hebrew kal nong ka ba shipau ka khat ka ba arpu tu ni puli Hebrew kal nong ka ba shipau ka khat ka ba arpu hang ni ka tin ki jong blai ka ong tung in ya wan ha chan da ka do not ba shisha in wan kom nu wan da ka do not ka ba shisha wan da ka do not ka ba khoi wan da ka do not ka ba smur u jisu an pediang ya pi ko ba pi long Matias kanong ka ba san ka khat ka ba prau jisu ong suk ki ba khoi ka do not na ba kin ya yo i yo play hatu pi kwa ba yo i yo play ngangek pi kwa ba yo i yo play o nga kwa ba yo i yo play hadu kata kata ka e ka ba ngadon kam ban don ka long ka do not ka ba khoi wan shau jisu Christ da ka do not ka ba shisha bat yun pen khoi ya ka do not ka chong pi hatu pi la tes na em ya ka do not ka chong pi hatu ya pi la tes la ni hatu pi la tes ya la di ya ka do not ka chong pi namar ka do not ka long ka syukur ong ka je ki chong pi ngi don kam ban yet ngi don kam ban tes ngi don kam ban tep la da ka don kam ban yo ka ching pen khoi yo blai ngi don kam ban tuai ka di ka ching tuai ka bau yo ne su ka bau debit ula tuai ha ka sam san pau ka khat ka ba shipau wang create in me a clean heart oh God to thao hanga ya ka do nuot ka ba thamai pat ru ka sam ka ba khat khandai ka lanang ka ba khat sa wang to ai ba ki chien chong a ba ki ching per khat ka do nuot chong a ken long ki ba la priang so pha ha khamat chong mi a blai to ai ba ka ni kan long ka ching tu ai ka chong pi ba chong a ko ki pa long ai hatu pi don kam ne am ki ching ya ngai ngai ka ni ka de ke por ba pi don kam yo nong ya ra ngai ngai ba ka ni ka de ke por ka ba pi don kam ya ka ching pen khoi ki chong blai ka ching khat ya pi ba dia nga ka long ha ka de ke por to wan ha chan chong blai la da pi la ju don che chingai chong Jesus Christ la da pi la sngo tho ba pi la chingai no blai la da pi sngo tho ba pi la sakamano na ka sem ka chong Jesus Christ man ta ka de ke por ya pi ba pin wan pai show Jesus Christ Extend ke jong blai ka ong to pai khamat chang ba to long bala pen na mar nga long blai ba om dan da way pat parlok bi ki para banget bi pai khamat chang blai wan ha chan jong blai menta ka por bangen wan kham ha chan jong blai menta ka por bangen tet no ya ki ti ki chongi na ka ba laptop menta ka por bangen sange no ka ching ya bisni para priu menta ka por bangen sange no ka ching ya bitar ya ki parlok ki chongi menta ka por bangen sange no ka ba ya shon ba ki wai pa menta ka por in IT ka ching ya ka chong shon jisu on pen khoi ya ka na ma tang ka do no ka ba khoi ka ba la ba yo belai piko abandon ya ka do no pen khoi Uchisu un ai happy. Uchisu la pan penyo ya pi ka do no ka ba. Let's say pim don ya ka do no ka ba khoi menta. Let's say pim don ya ka do no ka ba lau ka ba chiwa. Ka ba khe li ta. Ka ba dong bi. Ka ba dom riang. Ka ba isi ya ki wan. Kita baro kim dai ki jinglong jong ka do no ka ba khoi. Ane ki jinglong jong ka do no ka ba khoi. Ka ki jing ye. Ka jing snow re. Ka jing snow lam. Ka jing isen ai. Ka ching ma yiki way haba ka les ni wen ka ta ga de ka do ni ka ba ko ka ba jisu ula ban ban yo
happy badanga parlo ale wana jam jong Jesu shong hasendang jong un I happy ye ke ching em jong ke ching sok jong ke ching keman jong ke ching smopa